Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị mày á. Sao? Bạn trẻ maya mẹ mẹ là mày. Maya lấy thì cũng ăn nghe sao? Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Mga iba living star leng dot tron ba di presiden joka wayne kunhun ka bang jo ai keteng ka pathfinders ka ba di kunhun ka ba ngi tri mon subhama man pet namanta kita ki prado prasnam ki jongi kita ken men ki para ki jongi ki ba don hakta ka jinge ka jinjar ka jinge ka jongi Ka pathfinders ka balong ka wayne kunhun 3 months ngau ba ban no senyang ni ban a jingaram shaki kup shiliang ki sem shiliang ki baduna ha ka yok akon menta kala kenjo sha umau mer uba ship hosnam ha ka jinga lenti ka jongka da ka jing smokeman hi ka bakrau hi bat ka burom makrau tam ya ka di ubli try kan ran ka ba ka kunhun ka jongi ka pathfinders ka ba ngin ka jo man ta suppose nem hapne ka jinga identity ka jongi hoj ha ka jinga identity ka jongi ba suppose nem ngila bun ki ba ngila ye kendu mo na du ka bangi sedang ya ka ni kunhun ka jongi ngi mat ya kita ki jinge ngi mat ki jingmen ngi mat ki jing susi bat kita ki baro pat haba ngilum ngilang lang kita baro si jaka ka wara pat ban ngin yo pat ya ka ni ka singi ka ba kemen Kuman shipin kan mau la seng ya ka pathfinders house nam araja khan riu ha ka arpu ardring uyayong ha ka baning kong ki don tang nyongut shiparlong ki bala sandur ya kan ya kunhun ha pedeng ka jing ya danti ki lai tung khu ik jing e ya ki jing janjar hendrai kim shim la kan randian bar ki la la ban pentelun ya kan ka kamde isne hadu menta menne ban menta ha kan ya kunhun ki la don kumba arpu laingot ki khon ki ba kunthum yegi kunthai bat kishin rang tie kani ka kunhun jungi kamdei na kunhun jong kinu ki kaniam mo le sila banong kamdei hiru ka kunhun jong kanu ka jong san persei de siamo kinu le sila banong raktien nong bai ki ong ki political parties ngim don ha kinu ru kita ki bentah de kadi ka kunhun ka ba kumsi perlong ki ba don ya kata kamen siem jong jingi kata kamen siem ka ba trang man le ye lem nam ta kita ki men ki para jungi kita ki para do prosnam ki jungi ki ba don kata ka jingi ka ba ki kendu la ka de ha ka bam kedi la da ka de ka yeng ka sem kina kanya ka kun hu ka jingi jipet ye kita ki bro ha bang ye tia min yong kom ne ru nge du ai ublai trai jisu bang ye tia ha kot un sanran ublai trai jisu yang ina bar ngisu pam kat bayo ai chu ai para khadu chụp sụp xong là chụp lihat kuma su yo ban bam tentang menmit men step yo su ha bagi pan deng ongom dan kaun na la syukut na nadu bala seng yaka shibun teli ki long yeng kra yo yaka jingaram na kane kunhun la ka dei hakimar ba mardi kitiar kitar ki jan kinam ban kershan haki bai school haki bai dawai deshin but what hakaban penshna yaka yeng kasem shikitu ki long yeng ki ba ka yeng jongki kala jot rathai ki bim shim na don yeng don sem na ba ban e ka jing chanchar ta long isin ai long da long nap deng ki babuan ki neki kena te long da malung da kamno ma siam ki nyaki isin ai ro email la trestam na banta jang ki para mat nga Hakipor ke bamen chua ke bangin dang sedang nikong habang ngilai ban ai jingarap kum tu ngisiara isini si tengkilo I selasa ibas pau tengka te upniang ibas si teng kata nai bori barit ijungi kat bangila ngira kum tu mang ngili ban ai tu kilo yang sem hadi habang ini ai kum tu kasidon ka tu ka jengpang nut apa mesim jengi ngi sutu bai tu jeng ai jungi dang dei barit e mah apa jengdon kam jengki hari kalar kalenti ngi kample kum ka kenhuan hi baru sistem mah ngiya nak we jaka ka kunhun pathfinders kample ka kunhun ka bang ni percana tang ka yeng handrei ka yeng ho ngile tang ka we hak sian sistem te handrei
man lau benai mo di se la man long si benai ngi sange hau bai benai ngi la ya biang kali ti jungi ngi jong kita commission ke bangi ke khot ye ngi on commission ke bangi julai ke man aji garap de ki marba mardi la de ki jan ki nep la ngi kerja na ki bai school ngi kerja na ki bai dawai desen kat bangi la na kaliang gabor ke jungi bangi tip ya kita ki long yeng ki badon kum kata hanre ban snai ka yeng pat ngi le tang ka wei hak sis nap nomar misutu ban snai kat ka yeng ngi don kam sia bangi don kata ka jing perkhat la ne ban don ye kata usendiang uba la syai ngi ban penwan ngi sadu kata ka thong un baru nak selesai hilai nak selam nak le nak jing hadu mentang lesi nak kalian ngajungi kum ka kunhun pathfinders mo hapring gini suppose nam ke bangi laya iliti ni panjudan kum kano kata ila jingi arab ma ke bangi yo nak kalian jong sarkar bat lesi ngam dan hiru da kiwi kintien ke bangan ong ngadan bi tangkani manong ba ye nak kalian ke sarkar kan le la ke bentah mikili khadon ka bor ki dang khamla ban kham ha shu baningi mo lisi kila ban yarap ye kitu kilong yeng long sem ki badon apne ke jinge ji stom ha ka bor ge ki kum kinong yalam mo ki makili khamdon kita ka atiar ba kham khra shu ringi kum ka kunhun pathfinders ba ita kunhun iba ngi trimon subhanallah dia ye ki baro wala nang miyo jirap nang sarkar pat ngile iban lum malang ban kersau kendiap ita jingyo jingi jingkot ijungi haibor ibarit ijungi ban wara ban snai kani ke yeng kesem ban sna kat ke yeng kesem ke junglut juksep kadi ke babun mo ke ba ngin hab ban pelut ban le ban penbiang ban osrong bai ta ka ye kat haibor ibala imangi te ke ba jisungu ke ba khrau kadi you blay try kenrat haba ngile ya kanu kam ke bang ngile da kat da jingi saran lem ke jungu ublay hi ublay kalat kelenti yangi kumna ban pendapat ikta ki junot kam ki jungi na kalian ka kunhun ke jungi habang iyo kino ki mission ke bang imut ban snai ka ye mo habang ila dab jet le se ngi song hak ki jingalang ki jungi ka bani kong e ka ba khmat ka nangi ki para members ngi ji penmi yo taw senyang jungi mo kat hajingla ibor dan bala sispa dan bala arspa dan ni sanspa ter kum tak baila na ka pliang ki jungi ki members but menalo nang tapat ngi don se ki hanmen ki para ki jungi ki bahiyeng bahsem ki jungi ki perlok perojor ki jungi ki don ki marjan marpa ki jungi ki batip ikini kam ki jungi maki ki wan ni dala dia khmat pat la iwei yong sim nanga khendat inai ar yong sim nanga khendat but ngilum ngilang hitu ki baro ngilum ngilang lang hitu ki baro hang tu kana kentiu susu ingi ban penjana ikini kam but ka barang sutana susu kalong bangi ju pelong kum ya ki program ma ka jidon ka we ka program ki ju pelong sisin sistem ngi ju pelong ang thia po nong se but hakitu ga po ki ria ju ublikar kum ju hakitu ki banta but ngi ju khot ikini ka program ka jambal sir ngi jodon ka jing die ki ya ki jan ki ne ka jing die ki jing bam jing di ka bam para members ngi le kat ba ki nong yarap lem ki jongi ma ki ban ban yasnok ti ban ya bu ya kita ki stol ki ngi ju khot ki stol ma te baru ka jingmi nakani ka jambal sir baru ka jingmi banang tu pat ngi pelut aban snai ka yeng bat nalo nang tapat ngi don so kita ki nong le bha ki jingi ken ma ki bam kwa ban pau kerteng kim kwa ban wan chakmat hanre halendet pat maki pat ki ka jing kerjaan ka ba rat ba pat bat haba phi ngilum ngilang ita ki baru pat ngila ken ban osrong ita ka yeng ban sna ita ka yeng ka ba kita ki mensiam koridor kila ban chong sa agama lada umdei ka jing kersan lang jengki ginam la ban le ka ni tang na kabor ka jungi mo ring sungo pat aba ongi pi ublei umji eno ukandat ikti kundat lenti hi mu kumno ban pha kita kinong le bah ki jungi rei ting wat kita kinong le bah ki jungi ki bangi ngi mi thu i thau ki bangim don kano no jingi dei ki wan hi ban wat dala di ngi ban syam ngi ki wat ki lat kelenti kumno ba tengkhu ban ngi hanga ki don kinong ba ting dei kim tip hiru wat ngi sa sono ngi da sono hari ki shutip ting na ka jaj mo lesen don batip na pneng jai ki don pneng ngi ki thu i ve ni members ngi ada ki mi thu members ki thu e ki nong le ya ki perlok projo ngi lama jiki pat ki wan ban kindu ban ngi haba kindu ban ngi pat ngi syong ban khana ngi skap ya ke jingkwa ka jungki bat ka jingia bat kata ka jingia lenti ki jungi bat dengkat kita ki baro ngilum ngilang kita ki ngi sala pat ban wan ya pat ya kata ka jing saintur ka bai tanat ka anda ngi wan khimi ngi syam syai kata ka jing mat ese ka ba khani ki kesem ka yo kuma filai i ka jing nong jaman ka yeng kesem kami long syu ka yeng kesem ka ba kita ki min simbri ki dang di ban syong man sa abangi koi pa ni sinong pa ni iba dang don ba kita ki min simbri pa ki barang syong nong sa hakum kini ki yeng mo ka ba pelong ki jumut pa khat jungi ju kun pa finance ka ba nyen ha ban wat lat wat lenti kumno ba ngin la ban le ye nam sa ka ni ki yeng kesem te da ka jing ka khu ka do ka jung blai dekat ba ki nong le ba ha ki jungi ki ba kersha ni men museum ki ba ai ya kata ka ketiga yang ketiga mon ki ka bangi sala ban penlong penwan ni kani ka jitu ni nga so ba kumba pi kumno ban itu ka yeng ka sem dei
kam tadi tanah kabor ke jengi kumu brio ande kadi kabor ke jong blai namal ngasem badan ting ki don ki long yeng ki bangi la let ngila sim ya karai ban pensenai ke yeng juki ande dal apoi kitu kisngi ki don pat ki bai ki bentam le se kata ke jengi keren ba juki kim don ka kim ki don pat ki daw ke ba pelong ngi mla ru pensenai ta ki yeng ka daw ba kim don ki jaka ke juki ka bu jengi ingi kata ade ka basunat pa halor kata ka benta ka long ba ki don pat ki snong ki thau ki ba na kalian ka snong hi ka wan skmat pat ban ai jaka nam ta kitu ki long yeng bat haba ka snong ka ai jaka ngi ngila ke pensenai ke yeng ka sem ka ba maki kitu ki long yeng ki yo man chomatsa bat ki don ki jaka le wat na kalian ka balang ki wan skmat man ai ki jaka ma katuru kadi ka ka pen ite kata ka jingiet ha ka jingia tip parabri ko jingi badang don pleng kata ka jingia ngolem man ya perkhat lem ka khia khson ka jingwe kani kadi ka benta ka bai tanat Buat aku beli ni kunhun cuma mama buat kita pelok cengki kita beli lap ni pensenai kayu. Da kajing kerku ublay bapinang kiru syaprang hakaliang kajing tray kajing kata kajong pi hakajing yai lenti kajong pi ublay ndo rangkat bat pi malaki sngi malaki por tenrai kajing rap jeng bai pi badan betang ap thana ka benta badi sa hak benta kajing duai hai noi no bentaro kermen kini ki sokumut humat kini ki bari ki sahe sa hana sai di lumba kajing rap jeng pi Long aku beli mas beli saya ke long kira awan ngasu siang mungkin yang mau suci hacu subam hacu le mendapat lagi layala tolong le masuk kan membatai kita kayak jengsungu jungai kita ya saya kemudian kau kodoh dia pi ulat he utang mesti makhu jong belai bo ulat sep lembah haki danut di jong pi babu ulat teh lakam kajing isnai jong pi ya kini kelong yim ngamla ban ong kum nuru ngai dei tang blai untuk kru ya ki ya lenti jong pi ki kun samla kan thewet senang bat nong ten iski ki po jong pi ba man la ki we have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka snong no ngi kwa yo sngo bhan ka snong de la khot ka la yat Tikila pen sngo hina snong ki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ki don hi kan we bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha jalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan let shaki locals 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Day ban sutu bakla. Habang warra yaki investment. Habang warra yaki bakum kini ki project. Net yang nga opi kabakaduk ki jimatoy. Kanlong yangi ki konsamna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.